Upa yala keketin, bat upen kia eki. Upelat ru yeki, na kita ki jeng penjot jongki. Banda ki ya ro yu trai, namar ke jeng le bha jong u, bat namar ki kam ki bapela jong u, ya ukun penriu. Tu ken ai ru ki jeng kenya ke jeng ai ngo, bat ken pen bena, ya ki kam jong u, da ke jeng rwai. Kejan miet ke besuk bat ke bekenen ke nongi pi baro. Saksi sien pat ke balang Presbyterian nong thamai ke snow kemen bahkan wan lam shapi ya ki surjeng rwai ha ke ni ke program ki surya ro. Pat ha ke ni ke jan miet ngin pins ngo pi baro ya ki surjeng rwai ki bakren shapang ke bor jong ke jing I lei ke balak ban ai ya ki jing kya la ha ke met ni ha ke met sim. Kung tak perlu biit, ini sedang no ya kan ika program da ke jingrai jong I mebarilin kasih yang kebelah tahu bat penwandur da I Mr. D Everyone bat ke kerteng jong kan ika jingrai ke long jing it play kebelah shim nak ke album tang jingken mau it tu ini sam bat bet no ya kan ika jingrai. Ngam laban mudur bat shempang ya jing it bajong ublay bayu kon marwe hangi uai pan pen im ya ka perthe jing it ba pela bat ba mayan lay jing it bangam la batai day jing it play Blasius pa yang day jing it play blapen im yang day jing it play blapen kut par yang day jing it play Jingit ba jeliu kat kiduriau Jingit ba koridor shisha Jingit ba penpau halor dingpna Bau siu ya kakuna Jingit ba ngamla syuban klet Nadu bau pen yang day jing it play Blasius pa yang day jing it play blapen im yang day jing it play blapen kut par yang day jing it play Syuban shem ya jingit bakam crow ya jingit play ka jingit bai ti la ka jingit kum yang ngaban pen im day jingit play blapen im yang day jingit play blapen kut par yang day
Perlok Nancy bi pariat ila thau ya kejengrai unong penkia. Kejengrai kebaya thuo yangi bangi don unong penkia obakloi ban ai ya kejeng penkia angi. La dangi nget pat pai shu. Klempep un ai kejeng kia. La kalong kamet neha kemensim kejongi. Nancy ila ruai ya ketika jengrai lembat iparlok jongi isandariti pengrok. Haba pai shala ka jing em tang jing jau omat sudah Sharong pong perteng i shakring e yang i ban wan pen bha udon unong pen kya haneng badap da jing it yang i baro klem jing artatin uhyar nabneng ban pen pau jing it phela hagadina Haba pai shalai kilong yin tang jing pa jing pra suda in rai to kin mau ba don u jisu un pen im yang i shirta udon udong pen kya haneng badap da jing it yang i baro klem jing artatin uhyar nabneng ban pen pau jing it phelang hagadina jing it phela jing it bamayan jisu trayangi hatung ikloi ban pdiang yau un pen kya yangi shirta udon unong pen kya haneng badap da jing it yang i baro klem jing artatin uhyar nabneng ban pen pau jing it phela hagadina udon unong pen kya haneng Kumpa pilayo asngo mentani Nancy ila ruai kejengrai unong penkia. Kumjuru i Pastor Michelle Reeves, Aniel, Idema, Itiara, kin pitsngo ya kejengrai unong penkia. Pat kani kejengrai pat la thau di Pastor Michelle Reeves kabala agerteng unong penkia. Kani kejengrai kakhot yanga, yangi kipapet ya kani ka program kipapet kibashashkor bangin wanno menta so jisu ubalong unong penkia ubakraw badon por ubala panweng ya kini ki jingkut la jongi baro padadian kani ki jingwai yan sa yosco ya ka jingkran lingkot na Pastor W Shila.
trong cả bờ thề hà la jing thia pi up manu bas ngao sun Leno eisni ki por ki ai Nusim ka swai ka ai leng ai jing shap tiếng ru ki ban na jing yap manu banda Ashanu pink mir Ashanu pink pai La tang kas nam baloi loi jong utra Wan shu jisu Pin yo jing pin kya Wan no min ta Pin yo jing ja ta But crowd them bad and bold Cause nam trong u can sad Chỉ shi them bad or pan One ban ai ti la chinh kết bạc ya ha u One da chinh get pin mat ki ching good cool Ashanu pink mir Ashanu pin pai La tang kas nam baloi loi trong utrai Wan shu jisu Pin yo jing pin kya Wan no min ta Pin yo jing ja ta Ki parok be baro sajisin nga aku belai pi haga kerteng betiang bat kebadan bor tam kajung turai bat unong penim jongi uji sukris kini ki kinjat sengi ki bala let no ngiyo i ya kajing nang kiu jong kani ka klam covid-19 bat ngi i man lagi sengi habangi puli ki kubor ki kot kubor la tu yangi ya ki new cases ki bala yo ya uni uknyang jingpang kini ki jingja ki bangi mat hakini ki sengi
shisha ki pen pang ya ka jing mut jing berkat ke jongi ki pen pang ya ka mensim ba ka dok nut ke jongi shisha sngo ko man ong pangidon hapdeng jong ka jing pang sngo ko man ong bakari ka jongi hi kadon hapdeng jong ka jing pang parlok be it baro ngidon kam ya ka jing pen kia ngidon kam ya ka jing pen kia hala ki jong ka jing im ka jongi ka ba shimet hagi yeng ki sem ki jongi bat kum juru na ka benta kari bat ka chat benriu kari ka jongi kadon kam ya ka jing pen kia ki parlok be it bat hakani ka por ngakwa banyalam ya ki jing mut jing berkat ki jongi bangin pai shikani ka ki jong blai bat ngin ya puson lingkot na ka ni ka tin ka jong blai da ka jing duai bat da ka jing kermen halagi jong ki dok nut bat ki men sim ki jongi ayu ublay udon ban keren yangi lingba jong kani kapor ayu ka ketin ka jong ublay kadon ban pen kan mau yangi ha kani kapor ngakwa ban yalam ya ki jingmut jing perkat ki jongi syaka kitab ka baar jong ki chronicle ka kitab ka baar jong ki chronicle kalenong ka ba nyo bat ka dekot ka ba khat saw ki kentin ki ba ongkom ni lada ki briu jonga ya ki bala khot da ka kerteng jonga ya ki bala khot da ka kerteng jonga kin penrit iladi bat kin duai bat kin wat ika khamat jonga bat kin paino nakalenti baman jongki kumta tingan sngo na beneng bat ngan map ya ki pop jongki bat ngan penkia ya kari ka jongki lada ki briu jonga ya ki bala khot aka karteng jonga kin penrit iladi bat kin duai bat kin wat ika khamat jonga bat kin paino nakalenti baman jongki kumta tingan sngo na beneng bat ngan map ya ki pop jongki bat ngan penkia ya kari jongki ki parlok beit kani kalong ka bentah na ka ketin ka jong blay ya ka bang akwa ban ya keren bat pi lingkot ka peningkong ka bentah ka ba kani ka ketin ka jong blay ka pen kan mau yangi baladangi ngidon lada ka de yangi baladangi ngitrang ban yo ya ka jing penkia lada ka jing im ka jong shimat ngidon kam lada ngitrang ban yo ya ka jing penkia yengi sem ka jongi ngitrang ban yo ya ka jing penkia kariba ka jat ben riu hi kini ki ai kani ka ketin ka jong blay ka pen kan mau ngi katu kadi ki bentang ki ban dawa nangi bat ka ba mangi ngidei ia ka ban le ka beningkong kani ka bentang na ka ketin ka jong blay ka pen kan mau yangi bat ka ong penrit ia ladi nganget penyaha bat nga haba badangan ong haba ngi pai bat ngi pet ya ka jing im jong ki briu kam tam ka bai dei haswa jong kani ka jing one link shop jong kani ka klam coronavirus ni covid-19 ngasko ko men ong ba ka jing im ka jong ki briu i kumba ni kata ka jing sngo ka jongi kata ka jing sarong ka jongi namar kita ki jing start ki ba mangi ngilala ban achieve ka jing im ka jongi ki jing bit ki jing piang ki jing don ki jing em bat kumta ter ka penlong yangi bangi ngin sngo sarong hala ka jong ka jing la ka jongi hala ka jong ka jing tip ka jongi hala ka jong ka jing nang bat kumta ter ka jing don jing em ka jongi bat kane ka jing sarong ka jong ki khon ben riu sngo ku man ong bangi poi ha kata ka benta ka bangi sngo kumba ublehi umdon bat kata ka jing bit jing biang na dong shadong ha ka jing long ha ka jing im ka jing yubriu ila nang kiu ha ki jing nang ka jing start bat nang ta ki kor ki bagi pendan hakam ki digisngi ka jing ka development science and technology ngi i kumba ka long menta ila nang kiu shi bu pat kini ki jing la ki jong briu ban achieve ya kini ki ai baro teng sngo ko man ong bo briu ula poi ha kata ka benta ka ba ngi ngim don kam yau blay henry ka ka bajan dah ba ngi ya kendu ya kane ka klam ka balawan hadu ki jing kangi ngi jongi dei ha ka de ka por ka bangi sngotu bangi mla bende ai wat kita ki achievement ki pamangi ngila achieve ka jing im ka jongi kum ki khon ben riu ha ka jing nang ka jing start ka jing bit ka jing biang dei wat kita ki ai baro ngimna bende ai ha ka de ka jing ja jong ka ni ka jing one link shop jong ka ni klam dan uba start dan uba beat dan uba yong dan uba li ubriu usa ubriu bat ngiyo i ya ka jing long telot ka jongi kum ki briu bat ki parlok beit baro dei hakum ka digapor ba kadai ban pen kan mau yangi manginan kam ban penrit iladi hakmat jong ublei kan mau ba ublei ulang uba kraw halor jong ki aka baro bat bamangi ki kon beri ngidan kam ban penrit iladi khamat jong u
bat ngangit kem baling bajong kini ki jingja ling bajong kini ki jing ya kenduk ki jongi kan pen kan mau yangi kan pen kendit ben riu yangi banginum skong sarong ha kita ki jing la ki jongi ha kita ki jing nang ki jongi namar ublei skong bahaya kita lada ublei lada kadai ublei ba pen kia yangi ka condition ka beningkong ka kriteria ka beningkong ka ublei udawa nangi kalau bangi ngin penrit yeladi nang ta ka baar kalong kat kum kani ka ketin ka jong ublei kalong ban duai kipar lok baro ban yo ia kajing penkia kajing duai kalong kadawai kumbangi ong let us pray for hope, let us pray for strength, and let us pray for healing. Duai na kabenta bau blay un penkia yangi na kajing du jing kermen ngi im ini por ibangi don hapring jong kani kajing ja kawan ling shop kajing du jing kermen bat kani ka penpang ye kajing mut jing perkat kajungi. Let us pray for hope ngin duai na kabenta bau blay un penkia yangi na kata kajing du jing kermen bot un penyo hangi ya kata kajing kermen nang ta pade ngidon ini por iba teng-teng ngis ngutlot bor sha ngis ngutu kajing tlot kajungi kum kibrio ngimla pandai kini ki ki baja ki long palat ban ya ka mamangi ngila le sia kitin pareng ngila nong beyond our control ka mangim kam don hakikti ki jungi bat ngis ngutulot bor bat namar kata ki parlok beit paro tunginya duai bo ublei un pen klan yangi un pen klan bor yangi bat nang ta parbenget beit baro ki parlok baro tungin duai bo ublei un pen kia yangi nakani ka jingpang nakani ka jingpang ngin duai bo bleu un yarap un aibor ye ki scientist ki be tresitam naka benta ban penyo angi uni vaksin bat ngi ngit scam bo bleu un num eno ingi bat u bleu un yarap ingi ngin duai bo bleu un pun kia naka benta kitu ki bal pang le sidan teng jong pi ki bala mat yo ni jingpang duai yo bleu bo bleu un pun kia pi dan teng jong pi ki badan haki quarantine center bat pidan nap teng jong ke jing sngo artatin jong ki eke baro duai bo blei un pen kia kita ke jing artatin un pen kia ya ke jing im ke jong pi hi bat para bangit bi ngas ngo ban ong ru akani ko ka badon kam yangi bangi don kam ban duai blei bo blei un pen kia yangi na ke jing pang jong ka pop para bangit bat ki parlok bi baro duai bo blei un ya rap yangi le singila long kita ki victim jong ka pop dan kita ki belasyak te belasyak home hakani ka pop duai bo bleu pun kia yangi nak kini ki jingpang kiba don ha ka jing em ka jungi nang ta parbenget ka balai kum ba kani ka ketin ka jong blei ka pen kan mawngi bat ka ong wat ya ka khamat ka jong blei ka kitab Izaya kal nong ka pesan-pesan bak khat ka ban riu ka ong wat piau trai kat badang la ban syam ya u tu kerpat ya u kat ba udang hajan ki para benget bi baro kat baka yingling ke jong noa kat baka jingkang jong ka yingling ke jong noa kadang pli tu ngin syak skor ya ke jing khot it ki jong ublei ya ki jing perta ki jong ublei bamangi ngin wan pai su wat ya utrai kat bamangi ngidang la ban syam ya ha ka jing im ke jongi le si bon sin ngila pelut por manwat ya ki ki jong kani ka perthai ngila pelut ya ka por bat ya ka bor ke jongi ha ka bangi wat ya jing start oh kita kalong ko dan kam ngila pelut ya ka bor bat ya ka por ke jongi ka bangi wat ya ka spa ya ka buram bat kum ta ter para benget bi ka ketin jong play ka pen kan mau yangi bakini kim long ki ban mentoi junong kini ki long ki badan kam na ka benta kat tu kat ni kat bangi dang im ha ka perthai rei kan mentoh ayu yuk beri bom yuk bertai baro bat unduk no ialah kejong kan sim namar kata kapan kan mau yangi bangi ngin wat yo blei lada kadai yangi bangi ngin yo ya kata ka jingkermen lada kadai yangi bangi ngin yo ya ka jing pen shat bor lani ka jing pen thamai bor lada kadai yangi bangin yo ya ka jing pen kia ngin yo ya kata lada ngila ya syam baru blei namar kata kapan kan mau yang ngiling bajong kani ka keting ka jong blei mamangi ngin wat yu blei ka besau bat ka bakadu ka ong kum ni pai no nakilenti baman jong pi parlok bi it kat no sin ngilayat hala ka jong kamon ngilayat hala ki jong ki lenti ki jongi bat le si kita ki lenti ki babun sin ki long ki lenti ki ba pen ngosi yu blei ki lenti ki bamangi ngi pen mong yeladi lani ngi pen jot yeladi habangi ngam arsut syakalenti jong ka pop kani kadai ka por ha ka bau blei ukwa ban thau thmai yangi ukwa ban pen kia yangi bat kadai ka por ka bau blei khot ye pi
iwe pai no na kita kilenti bomman ki jongi ki ba mangi ngitip ki kita kilenti bomman ki ba mangi ngiyat hagalenti ki jongi ngai scam habaki wan kini ki jingja habaki wan kini ki kani ka klam ka ba la pen kuslai ke jing im ke jongi ka deru ka por ka ba ublei u khot yangi ba mangi ngin pai no na kita ki jing bon kam ke jongi ngin pai no na kita ki lenti bomman ke jongi bat ba mangi ngin pen thamai ke jing ya lenti ke jongi kani kalong ka por ka ba ublei u pen sange yangi na kita ki jing ya na kita ki jing mare ke jongi bat bangi ngin penti kenai ladi bangin pai show blay compare kat no ngila jingai no blay compare la kita ngila pet no blay ndai blay ukhat ipi ke ding por ba ukwa ban penkia ipi ba ukhat ipi ba ma pi pen pai no na kita ki lenti ba mat bat ban wan pai ban ye shem bat ba blay ban ye sup no ba blay la ni ban continue biang hakata ka relationship ka ba ye jan ba blay ki parlok be it baro kini kilong tang kendiat kijing pen kan mau nak ni ke ketin ke jong blay ki balong kum kijing pen kan mau nak benta jongi ladangi ngi terang bat ngi angnut ya kijing pen kia ke jong blay penrit eladi duai wat ya ke kemat ke jong blay bat nang ta pai no nak kita kilenti bamman jongi ublay ukular ban pen kia yangi sngau tenat iki kentin ki bangi puli ha ke ni ke ketin ke jong blay ke bakhot yangi ba kum ta te ngan sngau na beneng bat ngan map ya ki pop jongki bat ngan penkia ya kari ke jongki boleh ular ban penkia ingi ngidon kam ya ke jing penkia ke jong boleh bat ha kata ke jing wat ke jongi ya kata ke jing penkia ke jong boleh ngin kam kenti ya Jisu Kris ha ke jing im ke jongi namar ha Jisu ublay uwan ban yeshem bat ngi namar kata habang yeshem bat Jisu ngi yeshem bat utau unong penkia ubakrau tam ngidon kam ya Jisu ulong unong penkia ubakrau ladangi yo ya Jisu ha ka jing im ke jongi un pen kia ya ka jing im ke jongi shimet na kinu ki jing pang ki jing stam ki mangi don na ka jing im ke jongi ki jing pang ki ba laban da kata ka jing pen so sat jong ka pop lani kinu ki jing pang ki bangia kenduk ka jing im ke jongi shimet Jisu ulong unong pen kia ya ki dok not ki bin sim ke jongi bat ka met ke jongi hi bat ulong ru unong pen kia ya ki yeng ki sem ke jongi bat kum ju ru ya ka ri bat ya ka chat riu jongi baru oi ngait bau bleu unya rap ingi ling bajong kene ke jing ya slok ka balengkot bat bleu unang ker kui pi we ba pet ya kene ke program ke jongi sa chi sin bleu un ker kui pi nak ta ka borong ke jongi amen boleh sebut pastor ke jengkren jopi ke lalong ke jengker ku bat ke ba ai men si mi baro ki ba pet bat ki ba yosngong boleh ni ai ker ku pi pastor ke jengwai ke ba khat do ke ba ngin wan lam shpi ha kan ke jan met ke long ke jengwai ke ba lar wai da ka kin hun ki jer ke ba kila ai kerteng ulong unong yada bat ya kan ke jengwai ke ni ka kin hun ke la ai nam ke la ai burom shakitu ki frontliners ki ba len ladi ki ba yarap ya ki ba don kam ha kan ke jeng kun persha yaw nu knyang jeng pang coronavirus to ini ngap no ya kan ke jengwai jong ki jer Shem ka jing kermen
yada hakashitamba kashipa dongin yeshanya skem ha ulong unong yada hakashitamba kashipa dongin yeshanya skem ha kijing kular ublay Kinjule no Tang hajing duway nin khot kerpat in try Kijing shati Shita lukat thay Jing pang haduram ya Kaklam mas mo shirke Kerpal labut lapor bating imki IT para musim bakin syakri ulang yada hakashitam bakashipa dongin yeshanya skem ha Hakashitamba kashipa dongin yeshanya skem ha kijing kular ublay kinjule no tang hajing duway nin khot kerpat in try hapdeng kijing Gachabangi pai Kijing munjing berkat Niki kambangi rai Syaka yang syaka on Om dong cuba basya Ulang unong yada Hakashitam bakashipa Yeshanya skem ha ulong yada hakashitam bakashipa dongin yeshanya skem ha kijing kular ubay kinjule no Duway nin khot kerpat try Tang hajing duway nin khot kerpat try Tang hajing duway nin khot kerpat you try Perlu baro ila poisa aku bekod jong ke ni ke program ki surya ro bat ni small day ban ai ke jengku blai ke bekerpang ya baro kinong ruai ke blai shim bentah ke ni ke program bat kata ke long I me barilin kashiyeng I Nancy Bipariat I Sandariti Pengrop I Pastor Michelle Reeves I Amiel I Deima I Tiara bat ki kakin hon ki umjer bat ni ai ro ke jengku blai ye pi baro ke bela pelat I por bekodor I jong pi ban beli ke ni ke YouTube channel bat ban pet ya ke ni ke program jungi bat nginget bat kermen baling ba ke ni ke program pilayo shibun ki jengker ku ki ban ai jengker men bat penhem ya ke jeng day jong pi bat lau jong try in se shempat na shemtayo ha ke juk ke por ha ke juk ke sni bat ha ke juk ke YouTube channel bat kan long ru ke program ke ba kham kerpang ha kabangin walam shapi ya ka program ka jengken mau burom ye late Reverend Dr. Yarrington Karkongor I pastor ibala Shakri bat ibala no senyang ya ka balang bat ha ka imlang salang tu parlok ni bo jengmut ya ka ka program ha ka ka tayo ka banwan tu blain ka khu yang iparo ka ktin ka jong play ha ka sam ka balai huai ka khot ka ba ar pusaw ka ongkum ni tulong klan bat tulong shlur ka do no jong pi
ki baro ki bekermen ha utrai tengi dwai ni ai ngoi me ko pa ya kani ke program ha ka bangila yo sngo ya sautili ki jingwai ki blalong ki jingwai ki ba ai min siem bat ki blalong ki jingker khu iwei bela yo i be yo sngo ya kani ka ya ki tu ki sur jingwai bat ho oi pa ni ai ru ka jingu ya me bangila yo sngo ya ka jingkran ni pastor ka blalong ka jingker khu yangi baro bat tu ai ru ba kini ki jingker khu blei kin yai long ling yai long lem long ringkat bat ni wei ki papet ya kani ki YouTube channel minta hadu ala kertaru amen